U briew um lah ban ïoh lut ïa ka jingthmu kaba u thmu baroh. Namar balei? Namar ba ngim lah ban bat ïa ka jingim ha ki kti. Hynrei ka jingim jong nga jong phi ka don ha kti U Blei. Kumta ngim lah ban tip lypa ïa ka por ban ïap. Wat la ngi la tip pat ba ngin sa ïap. Bad ngim dei ruh ki briew kiba lah ban im sah junom ha kane ka pyrthei. Kane ka pyrthei ka long ïa nga ïa phi tang kum ka ri ba ngi leit jingleit, kaba shisien ka sngi ngin sa poi sha la ïing. Ki paralok ba ïeit, khyndiat haba phai sha ka jingkhlad noh kyndit jong i Bah H Donkupar Lyngdoh, ïa iba la ju tip kum i Bah HDR Lyngdoh lane i Maheh ba ju khot i, ka long kaei kaei kaba ngim sngew lah ban pdiang namar ka long kaba kyndit shisha ïa ka jylla baroh kawei, khamtam eh ïa kiba ha ïing ha sem bad ïa ki paidbah ka Sohiong constituency. Hynrei ngi ki briew ngim lah ban leh ei ei, namar ngi dei tang ki nongpdiang ïa kata ka jingïap. Hynrei haba phai ïa ka jingkhlad noh jong i, lehse ka long kaba nyngkong eh ha ka jylla kaba ym pat ju jia mynno mynno ha ka jylla jong ngi kum kane ka jingjia ha ka por ka jingïaleh ba u briew un khlad. Dei tang mynta kaba ki candidate ki khlad noh ha ka por bym pat dep thep ïa ki vote ha ka jingkynmaw barit jong nga. Khyndiat haba phai sha ka jingïaleh election ka jong i Bah HDR Lyngdoh, i la ïeng ban ïaleh nyngkong eh ïa ka election ha ka snem 1988 na ka party HSPDP. Bad ha kane ka jingïaleh i la long kum u nongjop da kaba ïoh 6135 vote. Bad ha kane ka snem i la ïakhun pyrshah ïa i Bah Nit Shabong na ka party Congress. Nangta ka jingjop kaba ar pat ka long ha ka snem 1993 na kajuh hi ka party HSPDP, bad i la ïoh 10097 vote. Ha kane ka snem i la ïakhun pyrshah ïa i Bah Rieñ Augustine Lyngdoh na ka seng Congress, ïa iba la ju tip kum i RA Lyngdoh. Nangta hadien kata ka election ha u snem 1998, i la leit ban pynïasoh noh ïa lade bad ka seng Congress, bad i Bah Rieñ Augustine pat i pynïasoh noh bad ka UDP ha kane ka por. Ha kane ka snem i la shah rem noh ha i Bah RA Lyngdoh na ka seng UDP da 344 vote. Bad ha ka snem 1999 i la ïeng ïaleh MDC noh, bad hangne pat i la jop kum u MDC na ka party Congress. Nangta ha ka snem 2003 i la ïoh biang ïa ka jingjop, bad kane ka dei ka jingjop kaba lai ka jong i ha ka kam MLA. Bad i la ïeng ïaleh hi na kajuh ka seng Congress, bad ha kane ka snem i la ïoh 9518 vote, i la pynlem noh ïa i Bah RA Lyngdoh. Nangta ka jingjop kaba saw ka la long ha ka snem 2008 na kajuh ka seng Congress hi, hangne i la ïoh 8500 vote. Bad hangne ruh i pynlem hi ïa i Bah RA Lyngdoh na ka seng UDP. Ka jingjop kaba san ka jong i ka la long ha u snem 2013. I la ïoh 12353 vote. Hangne i la pynlem noh ïa i Bah Braston Kharpuli na ka seng UDP. Bad ha ka election 2018 i la ïeng ïaleh biang ïa ka election. Bad hangne i la shah rem noh ha i Bah Samlin Malngiang na ka seng HSPDP da ki 622 tylli ki vote. Bad hadien ka jingshah rem, shuwa ban poi ka election 2023, i la leit ban pynïasoh noh ïa lade bad ka UDP. Bad ha ka jingïaleh la i don jingkyrmen ba in wan phai biang sha ka jingjop. Hose ka long pynban da khongpong, i la khlad noh kyndit khlem poi pyrkhat. I Bah HDR i la dep ban ïaleh ïa ka election baroh ka long hynñiew sien, bad i la jop san sien, shah rem ar sien. Bad ha ka jingïaid lynti jong i kum u nongsaiñ ïa ka kam hima sima, i la long u briew uba la ïeh bha ka rta ha ka pyrkhat pyrdaiñ bad ha ka kam saiñ hima sima. Namar haduh 35 snem i la don ha ka kam saiñ hima sima. Bad i la long ruh u myntri ka kam poh ïing jong ka sorkar jylla ha ka por ka sorkar Meghalaya United Alliance lane ka sorkar MUA kaba la ïalam da ka Congress. Haba phai sha ki kam pynroi, shibun i la leh ha ka jingim kum u nongïalam haduh ban da khlad noh. Bad i la buh ka jingsah jingkynmaw haba ïadei bad ki para briew. Kumta ka jingkhlad noh jong i ka la long ka jingtuh kaba khraw ïa ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw, ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Leit suk Maheh, U Blei un don ryngkat bad phi, bad U Blei un nang ïai pyntngen ruh ïa kiba ha ïing ha sem jong phi, ki khun ki kti baroh kiba ha ïing ha sem, un nang theh ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem baroh kawei. Namar ngim don hangne ïa kata ka nongbah kaba ïaineh, hynrei ngi ïai wad keiñ ïa kaban sa wan.